nga mut ban kit de ong ki paralok ki dei ki driver tourist kumtu mo. Ki ong na balei phim, hana ka im ha ka kamai kali mo. Ka longkmie kaba mih ban khrong ha Khyndailad ha kine ki sngi ka la sangeh noh hadien ba ka la shah kren bad wat kiba ha ïing ruh ki la kren ïa ka. Namar ka jingkren kawei ka seng bhalang. Kane ka longkmie ka Kong Cynthia Kharbutna kaba la poi die jaiñ die juti noh ïalade ha ka thaiñ Laitumkhrah hadien ba kam sngew lah die shuh ïalade hapoh Muda parking lot ha Khyndailad. Haba kren mynta ka sngi ka la ïathuh ba ka ïew ka kham biang bha ha Laitumkhrah kaba die mynta ban ïa ka hapoh ka Muda parking lot. Ka ong ba ka jingsangeh noh jong ka ban khrong ha Khyndailad ka dei namar ba ka la shah kren ha i mei jong ka namar ba ka sngew jah burom. Ka la ong ruh ba ym don ba beh ïa ka hynrei ka sangeh hi ban khrong ha Khyndailad namar ba kam da sngew im bha ruh. Ïa ka dukan hapoh Muda pat ka la shu phah shongkai noh ha ki paralok namar ba kam lah die ei ei. Ka la ong ruh ba lada dei ba ka shah ban die madan ha surok ha Khyndailad ka ïew kan tnem bha bad kam banse ban wan pyrshang die noh ha Laitumkhrah khnang ban pyndap ïa ka kpoh kaba thngan. Ka ong ba kam sngew ei ei ïa ka jingshah kren ha ki briew namar ba ka thngan ka kpoh bad kam banse ban trei ïa ka kam ban kamai. Hynrei kane ka jingleit die jong ka ha Laitumkhrah ruh ka la kynduh jingeh namar ba ki para nongdie madan ki la ujor ïa ka haduh ba ka kyrkait ïa ki. Ka la ong ba ka la don teng ka jingpyrkhat ban kamai taxi noh hynrei haba kylli na ki nongñiah taxi ki la ong ba kam biang ka ïew nam bad kam banse ban wan shong die madan biang. La ïarap ïa ka ha katei ka jaka ha Laitumkhrah bad ka khun jong ka namar ba ka dang ïoh shuti. Te nga la kylli na kiwei kiwei driver pat ki ong ym don ïew, ym im. Te ym lei shong ïew te kane kan mo. Kane kan ka jakpoh jong nga ban bsa ïa ki khun, pyndap ïa ki khun. Kane. Nga lei ba la im bylla mo. Ha PB te, te shu poi ba ïa don habar te ni. Ka ïew te phi nga shu peit beit ka diary kaba mynshem snem ni nga shu jaw mat jurup beit ni jingsngewbynnud. Habar kan ba dang shong ïew mynshem snem kum u bnai, utu u bnai season jong nga, no, u puja, nangta cherry blossom, nangta ka procession ruh nga la duh, te nang ani duh. Te sa mynta u November ruh jinglah dih bud habar, mynta pat ani ym don ïew. Haba cherry blossom lei, shuwa ban wan ka hapoh shita ïew ka cherry blossom, ha dih bud tang shijur. Kata ruh la ai duh nong. Ka dor ka dei ar shiteng nga la ai 1900. 1900. Tang shijur nga dih ani. Te hangne ruh nga shu wan pyrshang ïa kine ki bud tip la ngam tip shuh. Kata ine ruh ba shu die commission suda. Kine baroh nga shu, nga ba shong ïew te mo ki ai te. Nga shu die commission suda. Ni khrong ruh. Ha ki bahaïing ruh la shah kren te. Te nangta ka seng ruh mo kren kumtu. Te i mei, em i mei hi ong ba ka jah burom mo. Ym don ba beh. Ym don ba beh. Ym don ba beh. Te ban shong sah kumtu ruh mo. Ban shong sah kumtu ruh. Sngew im hi. Sngew im lade ba nga sngew im ka mut shong beit kan tang ba ni ngam sngew im beit. Dukan ha Muda. Nga shu phah shongkai ki paralok. Ei ngam sngew ei re namar katu ruh ka dei ka kam bylla hi te. Mo. Ki ma ïa kren nga lei ngam sngew ei re. Namar katu ruh ka dei ka kam bylla. Ka bylla hi la long ka bylla sa kawei. Ngan shu pyrshah ma nga ïa ka sorkar ruh kumno mo. Kiwei kim ïa mih. Te ngan pyrshah ma nga marwei shi marwei te. Aware, nga la aware. Tang tu ba wan i Bah Ardent i. Don iwei i kong i ong ba katu ka, te nga kham sngap bha re ka jingkren i ba kren tu kong. Ong lada ki ong kumta trai nga sngew. Ki ong lada ym shah shuh ban tyrwa ei te ym shong khrong na kumba nga. Itu ba die sha, ba die soh mo. Ki ong kumta. Lada ym shah shuh ban die sha ban tyrwa soh. Te ma ngi ruh ym banse ruh ym hap ïa khrong kumtu mo. Ki don ba ong kumta. Ong ba ki wan beh, ne im tai phi. Oh, tang Ki member nane, kitu ki member nane ki la wan kren ïa nga la arsien. Ta kan shu wan kynjat beit ïa ka pliang ja jong nga. Ïa ka pliang ja ki khun mo. La nga shong hyntu ruh shah kynthoh. Mynnin lei nga la, ani nga la dom ba te. Ani nga la dom ba ki wan ong biang hana. Ba ka shnong hana ka la complain. Ta kan da dei ba ka complain hana ba ka la shong ha stand bus. Ta kan kine ki scooty pat ki ïeng ni, kine ki khnang ja. Nga ruh nga khnang. Ta kan wan kynjat, shu wan kynjat ïa ka pliang ja jong nga hato sngew ïahap se. Sngew ïahap ruh. Ta ruh nga kyrkhat mynnin ni. Kyrwat. Nga kyrkhat te, nga hala mo, nga hala te. Nga ong ba ïa kitu ki member nga ong nga lada nga khrong ruh ym long, ha? Lada nga wan shong ïew biang hangne ruh ym long. Nga lei nga mih nane te. Nga mih nane namar ha ïew Laitumkhrah. Dang don tu ka ïew Laitumkhrah barim. Dang ïa kitu ki pisa aluminium. Dang wan ki kali da kam da kit mar ruh kit beh ka kali kulai. Nang nang ki ambassador i ei. Ta kan nga lei nga long trai shnong ta hangne ha ïew. Duh kitu ki por ta nga la shong ïew ne nga la slem ba ha Laitumkhrah ta hangne ruh nga la slem ba nga shong ïew. La slem ba 2016 nga shong ïew ne. Tang tu pat 2015 nga dang pun ïew tu ka ba lai. Nga leit. Kumta nga leit ta, nga leit ha PB, nga rah da kitu ki ayu, dang pun ïa katu ka ba lai, nga rah da kitei, ha kitu ki por te municipal dang wan ha, te ha u snem 2016 kan, nga la kha katu ka pun ba lai, te nga sa wan noh shane, te nga phah shong nga ïoh jaka ha PB, te nga phah shong ka para. Te hangne pat nga wan die jingdie kan. 2016, 2016 tu, 2017. 17, 18, te nga la poi biang sha PB kan. 17, 18. Te hangne men. Ar seng te ta ka da. Ar tylli ka seng ka don te. Te ngam tip shuh phi ba. Ïa ka jingmih jong nga kumtu haba ruh nga mih. Nga mih da ka mon sngewbha ma nga te, ym don ba pynbor te ïa nga mano mano ruh nga mih hi ma nga te. Te ngam tip ruh. Ngam tip ruh. Tip shuh ruh. Ngam tip ni sha ka lyndet te ngam tip mo. Ngam tip ei ei ruh em. Haba nga ïa la jong te nga shem ka jingeh, nga shem ka jingjynjar. Sara nga mih, nga mih, nga mih, nga mih mynta shabar. Te hangne ruh nga wan beit la arsien ki la wan complain. Ta ynda dei ba ki complain ïa nga sa shisien. Ki ong hana ta ki ong ban bam shah, bam shah. Haba nga nga shong ha footpath. Ta nga shong ha footpath. Nga kham shong sha surok, nga kham shong sha ei. To sha surok la dei surok rong hyndiat. Hynrei ka footpath hangto. Itu sha itu shong footpath. Da dei ba wit, da dei ba wit ïa nga, te ka mut ïa ki ruh hap dei ban kyndang lang. Dei ra. Phim ïakren shibun ïa ka shnong ba phin kyrpad peit, peit phin hap ai lad ïa ngi ba na kamai ja. Tang ba shane ruh tang katno te la shah kyndang. Shi ei kyndang. Shiteng kin ai sha te ka lynti Nipun, ba shiteng kin ai sha 5 year. Te nga te ynda la long mynta te nga don ka kali, ngam ba nga shu running noh ka kali. Nga nang ïa 2021 nga nang ïa kali.